Te haba ïoh kata u bam, te ba la shai pat pyrlih khuid khlur, pyrlih khlur Christmas na Brinda. Kine tharai ki dei ta ki men finger, finger men. Anta me tit shisha me. Ani ka notice ïa la kata hyntai. Notice ak film. Shu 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 ani peng. Notice. Ïa wan ïa wan sha ka audition ba kwah ak film. He? Oh. Ka sa don ka audition kiba kwah long actor. Lano ka dei? Kan sa don ha la. Oh, la shai. La shai ka sngi te ngan leit beit la. Oh, ka sa don sha te sha madan. Toh. La shai leit shai ngan khie dang step ngan khreh ngan khrum ngan leit ka audition. Nga kwah long actor ba ngan pynïoh beit phi. Ade. Kumno mynta kata baje ruh ym don nang wan. Imat na shi kane ka thaiñ te ym don phi ba kwah ban ïa ak film imat. Me leh audition shuh no te la. Oh, shatai tharai. Oh, long rung madam. Rung rung. Phi wan audition em? Hooid. Ïeng tu. Oh, ka dei hangne ma ba ngi leh audition. Kumno kumta kynjah jar jar pat do. Oh, madam, long rung madam. Ale, rung rung. Ïeng ïeng tu phi ruh. Te ïeng ïeng tu. Ïeng lang tu hajan. Te mynta ngan ym pynleh physical ne practical ne acting kal ban ïa phi namar ba nga peit ïa phi baroh arngut nga la i biang te. Nga peit ka met ka phad ka rukom ïaid jong phi nga la i biang kan. Te phi tip ka kyrteng jong ka film ba thymmai jong nga ka dei kaei? Em, ym tip ngi. Ka kyrteng jong ka film jong nga te ka dei Buhteng kan. Te nga kwah ban kylli na phi tang kane kawei. Phi ïa mynta la shi bnai nga la buh ka notice hangtei ha surok ba ong ban don audition mynta ka sngi. Te balei pat ki duna ki briew kiba wan leh audition, lait tang ma phi arngut. Kata te ngam tip hi madam, balei mynshuwa te ki bun phi ba shim bynta ha ka film. Kumta. Te ki ïa shim bynta ha kano ka rukom mo? Long kumne dei madam, ki leit shim bynta na bynta ban leit peit film ha cinema hall kein. Ini hap barit imat im sngewthuh ïa ka jingmut ka jong nga. Oh madam, nga la sngewthuh madam ïa kata ka jingkylli jong phi. Ka daw ba hi te ka dei ba ki artist kim ïoh re ka jingsiew biang. Namar ha kane ka sor jong ngi em madam, wat tang ka hall pyni film ruh ka pat don la kaba biang. Pyni film ruh pyni ba hi te ki hall kiba rem dor. Ka dei hi kata ba phi ong ma phi baba. Tang ba ïa ngi ki director ruh ka shem jingeh bha te baba ba ngin pynmih ïa ka film kaba hit bad ban pynhun ïa u paidbah kan. Namar teng teng ka jinglut bad ka jingmih ka la ïa ryngkat te. Te ïa phi ki artist ruh ka jingsiew ka la duna hi em. Imat mynta te la dei ban ïa pyrkhat thymmai noh mo ïa kine ki briew ba don sap te. Oh, mynta nga la rai ba ngan shim ïa phi arngut hi ban ïa act ha kane ka film jong nga kane kaba thymmai kaba nga ai kyrteng ka Buhteng. Te ïa phi nga baba nga la rai ba ngan pynlong kum u actor mo. Bad u actor khynnah ne u symbud actor jong phi te un long ne u baba kan ne ba ïoh number ba phra. Te ka por mynta ngi ka dang biang. Te phi lah ne em baba khyndiat ban pyni tu ka sap jong phi khyndiat ïa ngi hangne. Oh, kham shatei lieh namar phra nga kawit na ta ka daw. Wow! Ka dur jong phi ka jingbhabriew. La kum ka miaw phareng. Wow! Ki khmat jong phi ruh kiba blue. Wow! U shñiuh jong phi ruh uba saw. Wow! Namar jong phi nga leit kheit ïa utu u sohpyrshong. Ynda la ot un kylla sohkhlur. Wow! Oh! Nga mut ong namar jong phi lite nga leit kheit ki khlur sha bneng. Ih, ta ka dialogue ta ka la subang. Te ba la shai pat pyrlih kheit khlur, leit kheit duh khlur Christmas na Brinda. Good, good. Very, very good. Ta phi number phra. Ta pyni sa ka sap jong phi kan. Phi te kum u gang kan, u gang boit. Ta kan phi number ba phra. Shim ne u dieng, leh kumba dom. Shoh ïa u actor. One, two, three, action. Shisha me, tied shisha me. Acting me tied shisha nga le. Wai, ni number ba ka. Balei phi tied shisha ko? Phi te dang donkam ka training ki jinghikai kine kitai. To, mynta te la kham slem khyndiat. Ïa, ïa, ngin ïa leit noh. Ïa, ïa. Ïa. Thied jhur jhur, ale kong, ale bah, ale, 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 thied jhur jhur, balung kurkur, wan, wan, wan. Ale kong, ale bah, ale thied jhur, ale, ale, jhur balung balung, wan kong, wan, wan. Oh, shane u jhur phi lem no, phi ïa thung hi ne? Ngi shane te ngi thung hi ba ngi jhur. Ïa thung hi. Oh. Shu tang ngan kylli ne bah i don em tu ladies finger. Bah, phi don tu ladies finger. Peit kong jhur ba bha bha peit ne sohsar ba heh ba heh peit bym don jingpei ruh em kong. Em nga nga ong ïa u ladies finger. Phi don em ta u ta jhur. Are? Ta jhur ïa u kumta. Don samoi ta u lady finger. Kong, ta ja jhur ïa u ta ba phi ong phi ta u lady finger. Utu jhur te ba, utu jhur uba jrong, uba nep na khmut, uba long kum shnia, u dei u rong green te. Phin don se kumta u ja jhur. Phi long nong die jhur ïa kaei ko phi ba, tang ïa kata ruh phim tip. Tang ma shisha da Khasi ïa u ladies finger ki ong u ei kumtu. Oh, u bhindi. U bhindi ba. Oh, bhindi. Naduh mynne balei phim ong ba dei bhindi. Phi ong shi ong ta u lady finger. Ngi nongkyndong ngim tip shano ko phi kren da kata ka ktien. Phin da ong naduh mynne kumta te phi nga la pynmareh sha phi sha lum la pynkheit da ba phret ba phret kan. Ta hangne te um don ta u lady finger. Ba kwah ba phi ta. Um don ta u jait jhur te. Ïa noh ïa. Aduh ba, aduh ba, wan ne khyndiat wan. Aduh ba, u don samoi ta u jait jhur ba ki ong ta u lady finger. Hooid, u don, tangba um dei u lady fingers, u dei u lady fingers, u jhur shim priak kynthei. Oh, khublei shibun ma baba, ba phi la pynshai lem kumta. Te u shynrang ki khot kumno pat baba? Wai, ni mama te. Bun nia, shi bun nia, peit iti madam nga, shi bun nia, ïa. Tang ngan ïathuh hi. Ïa u shynrang khot man, ïa ki shynrang khot mans. To, ngan shong mo. To, khublei shibun baba. To, ngan leit. Oh, kumta mo. Phareng ki ong lady finger. Ini ki jhur jong nga ba dang sah hangne te mat. La dei ta u man finger sara. Shu, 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 ngan pyni te kong. Kong, ai kong, ap, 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 ap. Ai kong, ai kong, ap, ap. Ap, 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 kong. Wan baba, pynhap, pynhap. Tu jhur ba ong ma phi um don shuh. Hynrei nga klet ban ong ïa phi ba don sa tang kine ki jhur. Lah ban dei u finger man ne, finger man ne, man finger. Ba ïa ïew bha shane. U bang ruh ba bang, ba sngem ruh ba sngem bha. Peit ïa ma phi kong. Man's finger. Fingers man. Don sma. Ha pyni pyni ba, ba kumno ei ta. Peit kine ne kong. Kine ba bang ba sngem bha. Ki ïa ïew bha mynta le. Khamtam une le por ba ïathoh ïa ïew bha une. Uta u lady finger ba ong phi te um don shuh phi kong. Rah da kine kin kong kine tharai ki dei ta ki man finger. Finger man. Huit, ka briew khymrang khymrang. What a stupid fellow. What an idiot. Tim, actor, attack. Shish, ne nong ne. Dai, por ka jong ngi. Tang kuteng jhur um tip. Ani, balei ki la dom ïa nga katto katto. Imat, jhur don tang uta u lady finger imat. Uta u man finger um don ra. Ïa suk kumno ne. Notice, notice ïa kane. Wana mana ba kwah long ba sgang don ka audition lashai ka sngi hapoh ïing office shnong. Yes, yes. Like. Ngan ïoh long ba sgang beit mynshuwa. Ngan ju long aktor teng mynta sa u gang. Wah, dei kane ka hall ba leh audition. Lem mo? Rung, ale rung. Ani, u briew te la i biang palat ban ak ba sgang. Nga kynmaw mynshuwa ruh nga wan ha kane ka shnong nga ïoh aktor ba bit bha. Nga dang kynmaw kyrteng jong u ruh, kyrteng u Sohmynken Beb. Utu u khynnah ruh bit bha. Une ruh, utu bit palat palat une lei. Nga peit ka rukom ak jong phi te ka la biang palat. To mynta ai noh sa ka dialogue kein, kum u ba sgang pat. Ai noh da ka dialogue. To sngap. Wow. Ka dur jong phi la thik kum ka miaw phareng. Wow. Ki khmat jong phi ki long ki blue la thik kum ka Pacific Ocean. Wow, u shñiuh jong phi u saw thik la kum ka mem bilat. Wow, namar jong phi ïa u khlur ngan leit khei. Bun ki shynrang ki leit khei tang da u bnai ba kham hajan. Hynrei nga te nga leit khei beit da u khlur ba shad sngai. Wow. He? Kumno mynta? Ju shah te ban dialogue da ka dialogue jong kiwei. Kata ka dei ka dialogue jong Sohmynken Beb te. Na ka film jong nga kaba mynshuwa. Kumno mynta, ym shah phi? Ai, ai da ka dialogue la jong. Madam, kumno kumta phi kren? Kine ki dialogue ki dei ki jong nga hi. Ba nga la kren ha kane kajuh ka jaka, kajuh ka kamra. Phi la klet ha ki snem kiba la dep, phi la pdiang ïa nga kum actor ha ka film jong phi kaba nga la act bad kaba phi ai kyrteng ka Buhteng. Mynta ruh nga dialogue kijuh hi ki dialogue ba nga la kren teng mynshuwa. Ym dei ba nga tuh ne nga shim dialogue jong no jong no. He? Impossible. Ki dei ma phi se, Sohmynken Beb. Oi, dei ma nga u Beb Terha. Wow. Balei phi la kylla dur haduh kane kane? Ïa kata te ngam tip, sa kylli ma phi na ki para shnong para thaw. Oh, madam. Nga tip ba phi wan shim audition shane. Ta ka daw nga wan ai khublei khnang ïa phi. Are, don bok sha kein ba phi wan ma phi. Phi na sha kane ka thaiñ te. Kumta kein. Ei, nga mut ban kylli na phi kawei te. Une u dei sha se u Sohmynken Beb? Oh, hooid. I dei. He, balei pat kylla dur haduh kane kane? Ani, un ym kylla dur kumno kein? Une u briew, ba naduh ba u la long actor, u la shu im beit tang ha katu ka bam ka dih khlem ktha te. Chi chi chi, ki briew jong ngi te kumne beit. Nga la ïohi bun ngut. Shisien ba ki la sdang ban kiew em, ki ngop beit ha katu ka bam ka dih khlem ktha. Hish. Na ka jinglong actor sha ka jinglong gang. Wei ba la ngop te la flop.